Umdi Bashnyambak Penjasliang Rupa Premium Meghalaya Ki khubor ka Batesi TV ka kam da ka Mahindra Powerwall India's #1 generator Pinlat ka khuslai lahamiat nishai spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai Ka office jong block development officer umsning CNRD block ringkat ka jinga trelang bat ka grassroot ha ka santrik ujliu aja pusan klara khe ya ka world environment day da ka bathungi kitin rai ding ha ka snong mautari tha yang ribhoi district ha ka ni ka sngi na ka liang jong ka grassroot kala wanra ru ya ka project da ka ba IT kumba arpusan hajar tali kitin rai ding ban pinjerngam ya ka ni ka snong ka ban sapentre kam ru bat ka scheme MNREGA ban pendem ya ka jingthung ding Hagan iga sngi la sakilang daw MLA jangka Mauhati constituency uba Charles Marngar uba lalong kum ukongsan ringkat UBDO jangka umsning CNRD block uba Andrew Elmerthong ka president jangka grassroot ka kong Meferin Rintathiang urang ba snong uba Tolbin umba ki khna school bat ki pat ba nong shong snong kumbangi ngil aktif ka jikala jangka mariang barobor ngi kran chia kran tang hasnong hatau tang kinong rap tang kinak penyat industry hanai ar khot satak pathai kra ikran nu chapang kani ka jing kelar juga mariang kata climate change global warming habangi de tijil liu bahaya ka daw kumba pila yo I kibun kidaw kibon lam ya kani kejing kelar juga mariang hanre manu bale AA kat tung kejing tri jungi bat kinong rap ki ba per hakani ka shathi lam mingi ki jaka jok shathi lam mingi ni syam ba kinong rap ki de ki wei de kinong kener kti bon walam biang ya ka mariang ka ba biang ka ba khut ka ba subah Om ki bateri industries, om ki no ki batho ikta ki bangi ong lekti perang kita ki policies, leki di long rap. Di kajingwan lam jungi ya kani ke project shani bat kawai ke company kata lingba kata ke company ke CSR ke bakateng ke grow trees ke badina Bombay. Kajingwan lam jungi ya kani ke project shani ke long ba kawai ke bangin ong da pareng ba ke de ke carbon credit. Mo nabenta bangin trap biang ya ki jab ki la air jakhalya ki ba pumit ka mariang ngin trap ha udien berkemta ya kata kal air pada ngin sedih biang kui company ki badan kam kum ki airlines company kum ki bagi ki company airplane kum ki company industry kum ta ter ki ba pelat ya ketu katadam ka ba jakhalya mo di ni wan lam ki project syamau tali pada ling ba kajing yu ke jungi ka bangil air trade ki bons nam bat ka snong mau tari kajing kajing pay pang jong ka jabiang jong pi batal bin bat kiwi kinong snong jong ni ka mauteri ka jing I jingai bat kata ka bangi ong ka jing po sniu ka jong pi banwan lam ya kata ka mauteri bakan desi sha ka snong ka ban lam nanti ya kiwi pat ki snong hakani ka benta bat kiwi ki bentar kum jiwa ti ka mauteri tang nama ba de habhoi ka batung long bet kamdai tang kata hendang ingit scam ba por bangi kren bat ka snong jong ka mauteri ba ki de kiri orang ba ki basim kia ya kakam misku tu masin krensi kentin ki diberi basim kia ya kakam ya ka ba menta ka sngi ka long katar ka sabut ka ba ki la bu ya ka ni ka program ban penya ya ka ni ka program khalam don kanu ka jing lesi kene jo ki jongi wa adangin apoi klor ki ala kum kita ki basiwan ka yang ta mau tari ti ka beli shibun ya ka snong mau tari api pedang ya ka ni ka project kam dai tang dapat jonga ba jongpi kadai na banta jongi kadai na ki kun ki jongi kadai na ki kun ki xiu ki kun knai ki kun miao ki jongi baro ba nganget scam kadon ka jing ong bang shi puli bha kalau kanu ka kam bangile ingi menta ngile na benta ki tu banginum ya kendo tele si hadu ngi delet mangi nakani ka partai ru ngi scam bangamong ita ki dinjak le nganget scam ba kala air code bangi wan le hangni hamau tari jompi kashnong jompi ki trashnong ki jompi kal aishu ita kala air code tangi kashnong mau tari le ka ribhoi hinde ya baro sa ka partai kumba juli ahi ki trai muluk satra ka partai wa kumnong ipun khu ya kamariang kumnong iri kamariang kumno kamariang kadeka kata ka ying mani ka jungi ka mairam ka jungi bangi da burom shisha wana kadeka kashnong jompi ban rakhi ya kadeka world environment day hakaju ka por ban yo kan thung ye kini ki apsan kali kitan riding kani kalong kajing ai sobha na kalyang ka grassroots kalong ka present ka ba ka grassroots ka wan ai sa kasnong gapi I president ka grassroots minta ila yo ban crunch pang ka carbon trading mau kata ka carbon trading bon nangingim so thu what ki banang ki bastaru bon ngim so thu ka kata ka carbon trading kanya thu ipi minta ka jing
tang ha Meghalaya fen pe India hi barok away but ha posted ki jong iru fen I ka jing kala jong sun beneng ka jing kala jong kamariang ka jing ka sun neng kam long shu kum ba ka julong suppose na men shwa ka jing shit kala nang kam jur ka talang kala kam duna fen I ding teng kan da slap don kisnem kala slap jur pelan bala flat la tua gi kendo don kisnem don slap la shurngat lut ka dam rum don tama pa de pi balay kani kadam kani ki ja kani ba khoy kani nakadaw ng climate change balay ka climate change pat ka ja ka climate change ka ja na mar ba mangi kum gibriw hi ngem shimnang ban sumar ya ki kita ki natural resource ki ba unong bu nong thaw la ayangi ki natural resource ki ba ki ding ki seed ka ki mrat ki mreng ki kendo ki bu dong bu la bu na kabenta jungi uban lor ngim shimnang man sumari ki ngim shimnang man utilize kini ki resource hakata ka rukam ka ban long sustainable da ka perkhat le mi ki ban ki kalawai ka ban sawan na kata daw ki ja kini ki jingkala ka mariang ki jingkala ka sonmneng te haba ni warra kum kini ka project kalong bangin encourage pi iway kamtam kum ki pa nang song stang ba pin so thu ya ka jing koridor ya ka jong kamariang mat ka baka nature ka le nak benta jungi kibriyo mendagasngi kedegasngi world environment day barok kita barok di school ngawan ya nado nanong jeri mene ngepet school ter dia thunding dia pun khoi don makerteng environment ni don ya dala dam don ro mangi ni mo barok mungkin mau ba ngidei kinong pene persa ya kini kemai mariang ublay ulay ni kini kemariang ka internet adu tataka bat ulay ru angi kabor mangilong kinong sumar kinong pene persa ya kemariang kini sukemen bah kini kisni ngiyo ban rakhela ne ban celebrate bat ban thungi kini ki arposan hajar teli terraiging ibana kaliang jong grassroots ila penyo kublisibun kong ya ka jing trishtam ga jong pi but kasnong mau tari ngaso ang bakalong ka dan bok hadong takta ngatip bagasnong mau tari PA ke klau balang mo kabahe kabada ki hajar tenrai gidi tementa pio sa arposan hajar tenrai gidi sekumbala kren Malaysia khmat kwa ban kren khniat bakani ka singi ngam kwa bakan day tangga celebration mo kadai tangga singi bangi rakhe World Environment Day is not just a celebration, but also reminder to take the best care for our surroundings. Ke Environment Day kam day tang ka bangi ken mau bangi rakhe ndrei ke day yang bangin ay ka bapahatam nak benta ki saudong saukun jong gani ke mai mariam kumalaong mene habang itung ding benta let's say ki bala he garta ki bala don re post nem ki nam yo su ben kam kita kila le no kila kin sayap no baro begin sayap aku begisni ken rei kalawai ki kun ki dong kalong ga badon kam hadu taka ke jindon ki ding kumla kren sa khamat nganom kren su ka ayingi kal erga bakhoy plus nang ta ngi poho ko ngi obat penan kam kidan bon gilang khak ba kiba mangi hanong bendong ru habau lom la senlen ka kelas nang ret ngapet kaya ka wa mtro ikawa siang na ye kren menta por liur baslam haka por telang pi itu haka por badang kena mangi bat menta kajin hiar ka level jangko kini baro ka daw ba kadai namar ba mangi ukun benrio ipenjat ya kemarin. Dia hendak ingat sokemen bamandak sini. Ngayo kene kalat ban keren, ban kan mau. Habangi pom we uding ide bantung kana telim tu. Kana telim. Ha? Dar pom we kat napa? Ikong me friend. Ada pom we uding kana teling itu. Ngakeli ni kena. Dah semua jawab. Kana? Sipo. Yes. Kadang pom wedding kung sipo, kung arpo rubeng.
penglai pau rubeng. Tamakan mau bangi de bantung ikide.